Hallelujah. Ko kilong kpa. Hakane kapor ba menta. Nga ong pi. Wat khang ye kalok ka jong pi. Habaka lech se ka jing shakri. Ban shakri ya utrai Jesus Christ. Ko kilong kami. Nga ong pi. Nada ulok jong pi. Usyam ye kalenti. Kata kalenti jangan jing kalah ke bamut. Haba ulah kalah ke bamut. Haba im ke jing im ke babha. Haba im kata ke jing im. Kau pen sengau bahai utrai. Pim de ban shim kabu. Pi de ban kershan ye i. Pi de ban ai men sim. Pi de ban pendam aga jing duai. Di ban bu aga jing duai. Di ban kershan aga jing duai. Naga benta ke jong ye. Ko kilong kpa. Bat ko kilong kami. Na ong pi. Hakan ka por. Ba menta. Habaki kun jong pi. Ki syam me kalenti ban shakri utrai. Ki syam me kalenti ban imbar utrai. Kila syam me kalenti ban yai. Ban im. Bat utrai. Nga ong pi. Wat kang lat yaki. Ai men sim yaki. Kedewlenti yaki. Bat to duai. Naga banta jongki. Bakin ya syaprang. Hakalenti ke jong utrai. Umen sim makoy ublay. Umen sim jong utrai. Umen sim makoy. Kaneka khobor. Kaba wan ra. Ubu ada not jangan. Upen syat eka dok not jangan. Upen ki eka men sim jangan. Ya kabangan yeng. Ban pen sniau. Ban yatu. Ban ong. Ban sam. Hapdeng jong pi uwei puwei barok. Kiba ngap. Bat kiba syak skor. Hakan eka por. Kiba menta. Kidon kilong kami. Ki ong. Ko pastor. Tu duai na menta jonga. Bat tu duai na menta ulok jonga. Une ulok jonga. Habang alek. Saya kata jing syakri ban syakri. Ya utrai Jesus Christ. Bun sin. Ukang yang upen wit yang upen thot yang nga terang bat nga sliang nga da kwa ban don haga jing syakri ban syakri ya utrai Jesus Christ une ulok jonga ukang yang badi ong nga da sngo bang bat nga da sngo tiang ban ngap iki khubor ki jong blai Langba naka mobile. Uneu lok jonga bade. Ukni ika mobile jonga. Ngam yo snyau. Bat ngam yo isu. Iki kubor ki jong belai. Ki bakren ki briu jong belai. Ki bayalam ki briu ki jong belai. Ngam yo snyau shu. Ula kni ika mobile ki jonga. Ki don ki long kami. Ki ong yang tu duai na menta jonga ko pastor. Habang terang, habang sliang, ban lek pak duai, ciki breu ki jong belai. Ngakwa bat ngatrang nga sliang bani kendo iki breu ki jong belai. Bakin duai na menta jonga. Une ulok jonga. Ukang yang Ukang yang ladangam ngek. Ye kata kajing kang ga jong i. Ladang ay yai beg. Ai bai kau shu yang i. Ai bai kau shu yang i. Bat uberngam ro ban pet no na ying. Ngima jing ko pastor. Ngi kendo jing to duai na ka banta. Ka jonga. Kaing ka sam jonga. Ki khon ki kiti jonga. Tu duai ni mentau ni ulok jonga. Bon sngau tho. Bon kilong kami. Ki pha duai nga. Hakum kita ki mat jing duai. Te hakane ka por ba menta. Nga ong pi ko kilong kpa. Wat khang ye ka lok ka jong pi. Habaka terang, habaka sliang, habaka da kwa ban lek
ban syakri ya utrai Jesus Christ. Habaka terang, habaka seliang, habaka tengan, ban yo itu ke jingbam ke bantai ke mensia, ke jingbam mensia. Pimdai ban kanglat, pimdai ban penwet, pimdai ban pentu. Habaka kuat ban kenduk, itu ke breu ke jauh belai. Bagalong kin men how try, bagalong kita ke para how try. Ni dan kam ke jingduai ban kersyan iwe la iwe. Ngakan tui pi kolong kepa. Wat kanglat, wat pentut, wat penwet, hakakam ban syakriyo try. Ka ai ke jingmot ke ba pikang. Tu puson ba, tu perkat ba. Hatu kalong ke badai, ne ke bamdai. Tu puson tu perkat ba, kene ke jingkang. Ban lek ban syakriyo try. Kalong ke badai ne ke bamdai. Nga tengah ongkum ne. Bapin kang. Ban lek syaka ban syakriyo try. Kalong ke day ke bamdai. Sengap ngan pulih pedeng jong pi. Neka ketien ke jong belai. Bakum no ba neka ketien jong try ke keren. Bakum no bau jisu kuran. Bakum no belai kuran. Lang ba neka ketien jong o. Pila ban shi meka Bible jong pi. Pila ban shi meka ketien jong belai ke ketien jong pi. Bat to pulih dalade. Bat to pulih dalade. To puson dalade. To yit dalade. To pek dalade. Kumno ba neka ketien jong belai. Ka keren. Ka ong kumne sengap. Neka gospel jong Matius. Kat pra kalanong kadekot kabahan rew. Kintin bagi kitin ba ong kumne. Uno ro. Uban pentut te. Ya iway. Na kini. Ibarit. Kibangit. Hanga. Kala kambha ya u. Ba ontek ya mau terlihat. Ba krau. Haka rendang jong. Bat ba on pengam. Jelap ya u. Haka ba jeliu ka duriau. Sngau ma. Bat da sngau trim. Bat da sngau syarkai. Ya kita. Kiba penwit. Ha. Kaban syakri utrai. Ya kita. Kiba kanglat. Ban lek. Ban mane. Ban syakri. Ya utrai Jesus Christ. Kabas ngau trim, kabas ngau ma. Ya kita kiba penwit. Ya kita kiba pentut. Ya kita kiba kanglat. Lalu kalong gajing syakri ibarit ro. Lalu long gajing syakri ibarit. Ngatang akan tujur. Bat ngatang ong epi. Wat nyau ben kata gajing syakri ibarit ro. Wat kengpo ia kata gajing syakri ibarit ro. Wat kang. Wat penwit. Wat pentut. Ublay usngau si ya kita penwit. Ublay usngau si ya kita pentut. Ublay bitar ya kita. Ublay bitar ya kita. Yo ublay. Un hukum iki mau. Yo pingam. Siya kata kajing jeliu jangka duriau. Kaya ke banjia. Baik ngan ong ye fi. Baik ngan kentu ye pi. Yit bahaya lah de. Baik bahaya lah de. Yok fin long kita. Kinong ya lek yok belai. Yok fin long kita. Kebaya lek persyak yok belai. Wat kang. Ban lek syaka ban syakri yok try. Ban lek syaka ban mane yok belai. Ban lek syaka tagajing em ban yarok yok belai. Ban ik ban mane yo try Jesus Christ. Wat kang nga ong ipi. Lada ka lok ka jong pi. Ka lek ki kam sngo baha perthai. Ka yak ki kam sngo baha perthai. Ye kata te pi de ban kang. Ye kata te ka day ba pi de ban kang. Henry shika kam ban lek shakri yo try. Shika kam ban lek ban mane yo belai. Shika kam ban im bat yak ba do belai.
Syaka kam ban syak skor ban yok sngau ki khubor ki jong trai. Syaka benta ban yok sngau ban syak skor ki khubor jong blai. Nga ong ni pi. Lada pi khang. Yok pin long kita. Yok pin long uta. Unong yelek yo blai. Ubay yelek persyak yo blai. Lada pi yelek persyak yo blai. Lada pi long uta unong yelek yo blai. Kaya ke banjia ifi. Puson perkhat ba. Kaya ke banjia. To snap ngan pulih. Hai ne kapor. Ne ka ketien jong blai. Ha pedeng jong pi. Pulih lang hai ne kapor. Ki kam ki apostol. San kalanong kadekhat ke balai pe kendai. Ki kam ki apostol. San kalanong kadekhat ke ba lai pe kendai. Snap ngan pulih pedeng jong pi. Handrai lada kalong na oblai pimla ban pendam no yaki yo ba on shem ya pi pen ban kinong ya le ya oblai habaki terang habaki seliang habaki tengan ban syekri yo jisu ladangim syekri yo jisu te yanongin syekri ladangim bud yo jisu te yanongin bud ladangim i yo jisu yanongin ye ladangim imbat o jisu te bat nongin im. Ladangim yai bat o belai te bat nongin yai. Ka kam syekri belai. Kadai ka kam ka ba kordon. Kadai ka kam ka ba kentang. Kadai ka kam ka ba khoj. Kadai ka kam ka ba hok. Kadai ka kam ka ba yanga ya pi nyahap syekri yo tra. Nyahap syekri yo belai. U belai jongi u badaya hok ban yo. Nanga napi ke jing syakri ngide ban syakri yo. Tila dapi penwit, tila dapi pentut, tila dapi kanglat. Ika kam ban syakri yo try. Ka Bible ka ang ba? Yo on syam ya pi. Pide ki nong yalek yo belai. Nong yalek persyak yo belai. Nga ong ipi. Pide ban ai ban sem ya kalok ka jong pi. Pidi ban kershan ye kalok ke jong pi. Pidi ban duai ne menta kalok ke jong pi. Bahkan ye ban sim ban syakriyo try. Pidi ban ai ban sim, pidi ban kershan. Pidi ban ya rap ye ban ya syapra. Ban bot yo try Jisu. Ban syakriyo try Jisu Christ. Wat kanglat. Kijing kanglat. Kijing penwit, kijing pentut. Kibawan baik direct now syaitan. Now syaitan. Pim sngau tu bau syaitan. Ukta eke jingmot jing perkat. Ukta eke do'not. Syaitan udah isi eke kam jing syakri belai. Udah ikin jing ban syakri utrai. Dari tekada upar syang ban kanglat. Upar syang ban penwit, upar syang ban pentut. Tang ba unom la. Namar ulong lupa bala syarem. Bala dep rem lupa. Unom la. Ublay jangi long bakraw, ubadan bor, ubahalor baro. Ngaong ifi, ayo pin syakriyo utray. Kain kasem jong pi, syikurim shibatang jong pi. Dagaw pi tip ikaladiban syakriyo utray. Sngap pol apostol hikay kumne, uang kumne, yangi way baro, lada pi, dan hajan ka Bible jong pi, shimban pulilang hane ka por. Kasyu pol apostol cikin nongrom cipeu kalanong kadekhat kabaan ngan pulie pedeng jongpi namar nga pla syapang jongki baki don kajing sngo shiraham ne kabanta ubelai henry om kat bakum kajing tip namar haba kilong ki bom tip ya kahok ubelai bat haba kila persyang ban penek ya ka hok la ka jong hi kim syam la pen kok ngu yela di ha kata ka hok ublai what snow shirham hakaniam what snow skam hakaniam yo pinlong kita ki breu ki bam kok ngu ya ka hok ublai what snow skam hakaniam
Wat sengau syirham makan niam. Ong pola apostol. Kidan ki basngau syirham na kabanta oblay. Henry om kat kum baki tip. Henry baki langkum kita ki bam tip ya ka hok oblay. Haba kim tip ya kata ka hok oblay. Kila persyang ban penek bagan sengau syirham ha kata ka hok jong lajong. Bat kim la, bat kim tre ban kok ngok, ban pen kok ngok. Ha kata ka hok ka jong blay. Nga ong nyipi. Ka kam ban syekriyo blay. Dia ka kam bakan jaman sip. Om day ban pendap niam pendap rukom. Kam day kalong ka kam syekriyo blay. Kam day ka bangin yat kat kum ki konsisyon ubriu. Ka kam ban syekriyo blay. Ni day ban yat kat kum kata kane ka ain ka jong blay. Ka ain ka jong blay ka day ka ketin jong blay. Lada pi ong pi syekriyo blay. Pim day ban yat kat kum kita ki jing start ke jabing klik ubriu. Ki jing start kita ki jabing ki klik jong ubriu kalong ka imlang ka salang. Henry ka kamban syekriyo utrai Jesus Christ ka kamban mane yo belai. Kene kai. Ka jing em jong pi. Ka jing nget jong pi. Ki jing lek jong pi. Ai bakanya day baka gospel. Im kat kum ka gospel. Ya kat kum ka gospel. Le to try kat kum ka gospel. Hallelujah. Yaro itry. Habangi syekriyo belai. Syekriyo de ka donut ka basisya. Syekriyo de ka mensim ka basisya. Syekriyo de ka jingem ka basisya. Habangi syekriyo try. Habangi syekriyo belai. Ko kilong kami. Nga ong ipian ka por ka bakanta. Haba ulok jong pi ula kala ka bamot. Ula syam mi kalenti jing kala ka bamot. Haba lo eno gi kam sngo ba perthai. Ula eno eka dikiat u eno eka drog. Eno gi ganja. Eno lo diki baro. Ula im ga jing em ka babha. Pi kum ka long kami. Pim day ban shim kabu. Namar ngalap. Bat nga syam. Bun kilong kapa bapli. Kipor bakim pat kala bamot. Kalok cengki ka burom bahaya i. Bat kayam ka sngaw siru. Uim ka jing im ka bajot. Onda ula kala ka bamot. Onda ila yalap i ila kala ka bamot. Onda ila kala bamot bapli. Onda ula kala ka bamot pat. Onda ula im ka jing im ka babha. Onda ula yat kata kalenti ka babha. On la im ga jing ima pun singaw bahayo belai. Kalok jong i bade, ki kentay bade, ki shim ka buno hangta. Maki barok cisi kita naying. Bat ki jan jong ki barok ki pelang ci jaka. Ulok bapeli on the one tray, on the one kamay, on the one belah. Ka hukum ye i. Sait ka jan. Sait ikni ki jan. To syed ja. To pengkut je kaya bapeli habala kala bamon. Habala im ga jing im babha. Habala im baru try habayat baru try. Wahab sya ikita ki ek bapeli. Wahab mat ikita ki ek paro. Kan kai hangta ka shim ka. Nga ong ipi kam de ka long kum kata ublem singaw si. Ublem singaw baha kum kata. Ublem singaw si. How pi bo lok jong piu la kala bamot. Pi de ben ai ben sim bon yai ne. Pi de ben kershan ye ha ka jing duai. Pi de ngin kershan ka jing duai. Pi de ben ai ben sim. Om de pin shim kabu. On da ula baha. Pin hukum kat ba pi mon ye. Pin shim kabu. Kam long kum kata. Kata tu boleh sengosi. Haja kamu boleh kerku kain kesam jong pi. Pi nam yo jing kerku. Nga ong pi. Tolong pi kente ki basta. Kinang bante ye kayin. Kente ki boleh bu tang sibut sibor. Pi kente. Nyau kor kain kor burom i yo lo.
to te ke ka sam jong phi pan ke jing start no try pan ke jing start no lai i yo lok jong phi ko long ka pa phi ro kum jo wat khang lat wat pen wet wat pen thot haba ka lok jong phi ka thrang ka sliang ban im ka jing im ban pen sngo bahayo blai ban shekrio try ban ya kelanti jong ka jing shisha ban im ha ka jing janai nga kan tu bat nga yo weri pi wat pen wet wat pen thot wat khang lat ka ba ma ba nga tengah kan tui pi kolong kapa ka ba ma ba ban pen wet ban pen thot ban khang lat yo blai sngo si yo filong kita kinong yale yo blai ko kilong kapa bat ko kilong kami haba ki khun jong pi ki syam kelenti ban shekrio trai nga syam ye kane kidan ki khun samla kila thrang ban shekrio blai kila sliang ban shekrio blai ki dap men sim ban shekrio trai kida i yo trai kita i yo try kita kuat ban em kita kuat ban yai baru try ki kimi ki kpa bade ki khang lat bat ki pen thot no ki pen wet no na ong pi ko ki long kpa ko ki long kami pe yo le se pim sing tho usoi tan kuta ai ga jing mot jong pi kuta ai jing per khat jong pi ukta ai ka jing sing tho jong pi ukta ai ka donut ka jong pi yo fin long kinong yele yo belai nga ong i pi bat nga kan tui pi nga pendap en kamram jo nga wat khang lat wat pen wet wat pen thot haba ki dap men sem ban shekrio try to ai men sem yaki to kershan yaki phi ki kimi phi ki kapa long kapa ki long kimi la pi ai men sim yaki kita yo men sim ban shekrio try bat kita sengau seluruh ban ya syaprang ban shekrio belai kita sengau seluruh kita sengau yo men sim ro bat kita sengau skam ro hawa pi ki kimi ki kapa pi kershan yi pi ai men sim pi kedeu lenti ban ya syaprang utra dang ra udang ye pendan kam ke ko kilong kapa ko kilong kami nga tengah ong ipi wat khang lat wat pen wet wat pen thon haba ki khon jong pi ki i ban shekrio prai para bangai bi wei pui parok jong ni kapor ke bekentang ong ipi nga pendap e kamram je nga ban keren nga pendap ban ya thu ipi ban ong ha pedeng jong pi na duk ki long kapa tu wat khang lat i ka lok jong pi haba ka lek chaka jing shekri belai haba ka lek chaka ban shekri yok try Jesus Christ wat khang lat nga tengah ong ipi wat khang lat nga kan tu ipi tu wat khang lat wat pen wet watคำตามมีพี่เกลองกมีงอองมีพี่ฮาบลอกจงพิวละกลาบหมดตัววัดชิมกบูฮาบลกลาบหมดตัวบุรอมมีเข่งก้อนเงี้ยวก้อนอียละจงลอกตัวเตยกินกระแซมจงพี่อุเบลนังกระคูกินกระแซมจงพี่อุเบลนังpendanบุรอมอุดังเยpendanบุรอมยกินกระแซมจงพี่kan jing suk jong belai kanang don ke kasam jong pi la de pi start la de pi nang bantai ye ke kasam ka jong pi kilong kpa kilong kemiru na sa jisin ya kan tu pi ha bagi khon jong pi ki i yo tra wat pen wen wat khang lat ye ki to duai mata jong ki bo blen ra ye ki saya kata ke bau duan gajing tumun mentah gajing em ke joki. Tikene ke kubor ngawan rak ban pensngau pedeng joki. Kene ke kubor ngaya tu ipi kene ke bor. Kene ke kubor nga ong kene ke bor. Ha pedeng joki.
ublen ker khoi fi na ka banta ka boram ka jong trai ngan duai na ka banta ka jong pi tu ni duai trai jisu ya rap ablai ki long kpa bakin sngau tho ablai kan rat be ai bakin am penwet bakin am penthot bakin am khanglat ai ka kam ban shekri me ko trai jisu ki long kami ki batrang ki basliam ban shekri me ya la me ki ko trai ya rap ablai ki long kami bakin ki long kami ki bastat ki ban te ki ka jok ki bakin ang ban puram ban kengkor ban nyau kor lok jok ki ya rap ablai ki long kpa ki long kami ha ba ki khon jok ki ik ban shekri me ki ik ban mane ye me a try ai ka jing sngau thu iki ya ka bakin ang ban ai men se me ki khon jok ki ya ka bakin ang ban kershan ki ka jing duai ru ya rap yo wei poi baro jong ka kanta ablai jong a try jisu me ker khui ngi ka jing ker khu bakan jablai ka jong me ngilio sngya ko ka khubor ka jong me try kublai shibon jisu kublai shibon mesim ko ka boram nga ai shame try na me ngi pan kine baro kerteng jisu amen ya roi try hallelujah in second awai pat kapor onda mun siu try wan ai gi kubor nganang wan bani kendo bani shambat pi leng ba kan ke YouTube channel kubor baba ketin ublai ublen ker khoi fi na mata ka boram jok try amen